Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Umajarang badu jongka Nepal, UKP Sharma Oli, ula Kynnoh ba ubdi Syiem Gyanendra Shah. Ubala Pynshit yaki Paidbah ban Thaw Jingkulmar, hakithan tin kuni jongka ri Nepal. Oli ula keren haying darbar Thaw an jongka Nepal da ka baong, ba barok kitu ki beran kiti ban Thaw Jingkulmar. Wat la day makana Syiem Barim ru, anam map satyai ki, bat kingat haka jingsha Pynshitam. Ka Jingkulmar ha Nepal kala sedang haka singit ho dieng. Haka ba kala don arngut ki bala yap, bat palat spa ngut ki bala mensaw. Nalo kata kala don sa ka jing penjat penpera ya ki jing don jing em joka sorkar. Kala don sa ka jing thang ying thang sem, ya ka ba Oli uong, ba ka jing le kala long shaba palat, bat kamya pher shu na ki le no. Ula Kynnoh ba ka jing mi ka Jingkulmar ka day namar ka jing Pynshit jong Syiem Barim, Syiem Shah. Uloong ba udi Syiem Shah ubala Pynshit iki Paidbah. Lingba ka jingkran jong lingba ka wei ka video, haka sngi ba ka Nepal kala rakhi, ya ka Democratic Day kata haka khat khandai trik jong ubnai rampang. Ya mentau loong ba ka jing tokit jong ka Ministry of Home Affairs kadang ya shakmat bat shen unman ra ya ka kai phot bat ki baran kti kinam lan na ka jing sha Pynshitam. Ulapan pau ya ka jing skokia namar ba ki brio ki bala pelong ya ka jing ki la penthut ya ka shong suk shong san ki thang em ya ki brio ki herthma ya ki pulet bat ki penjat penpera ya ki ying sarkar bat ki ying jong ki riu shimet ru kumju. Kari Nepal ka dikari ba senshar ki Syiem la kumba arspa snem tam bat ya ka bor senshar la bat da ka ying asem jong ki sha. Hendrai hadu ka arpu pratrik ujembang aja pra la penduk pendam no ya ka jing senshar Syiem bat nadu ka tekapor la sedang no ban jid ikinong mikmat Paidbah. Lingba ke election, bala sedang mensensyar no da ka sarkar ka bagi Paidbah ki jin.